blay step ya pi baro ki paralok ki wasngap lengba kan ka jing hikai ka balengkot naga tin ka jong blay ka jing tho naga tin blay ka hukum yangi bangi dai ban mane ya blay ban kentiu ban ra ya ka karteng jung baban ai ka jing kenya jong ka jing ro sha blay hakan ka step ka benta ka bangakwa ban kren ya pi hakan ka por ka long da ka bu ya pi ya ka jingkali bagata ka long balai ngi thap kti barra kti habangi mane ya ublay kine baro ar kata ban rakti bat thap kti kalong ka badan kam namar kide ki dak jong ka jing mane ki balong kat kum ka ktin ka jong ublay ladangin pej naga sam ka basau punyo dekhot ka banengkong ka ktin ka jong ublay ka ong to thap kti phi ki kenja ban riu to risa ha ublay daga ktin ka jingkan hang nengi yo baga ktin ublay ka kentu bat ka penslur om tang yanga netang ya phi ki basngap ha ka ka por bangin thap kiti bangin risa daga jingkemen ha bangi wan bat mane sha ublay Henry ka khot baga kentu ya baro ki jaj ban riu ki badan ha keleng ka perthai bakin thap kiti ban mane bat ai burom sha ublay namar ba ulong ubah kli tam bat us im bakraw halor ka kendo baro ong ka ktino blay naga sam ka basau punyo dakhot ka baar ladangin pet shu naga weipat ka dakhot naga ktino blay kata naga shiti banengkong ka jong pol Syau Timothy lanong ka baar dakhot ka bapra ka ong kumne ngakwa namar kata yaki rangba banduwai hakajaka baro daga barra yakikti bakut klem ka jing pitar bat ka jing yasan hakan ka dakhot ngiyo baunong tho ukentu bahagi jaka baro habangi duwai bat bangi mana ya utrai bangin ra lakikti kum ka dak jong ka jing mane ka jing rakti ka deru kum kata ka jing IT bat pendem lot ka jing rakti ka dei ka benta ka bangila ban pendon kam habangi ruai habangi duai ban mane ya ublay kine ki jing pen bat ki jing ya thu ki balong ki bakongsan ki badei kat kum ka ktin ublay ki bangila ru ban pensisha bakine baro ar kata ban rakti bat thap ti ki dei ki dak ki bayadei habangi mane ya ublay ladangin pej naga kitab Exodus lanang bakan nyo kaya thu yangi syapang ka jingele thama ki kun Israel bat ki Amalek hari pudim ha kata ka por ka ktin ublay kaya thu bau Moses ulapa yau Joshua ban jit ya ki rangba ban yale thama u Joshua ru ulale kat bakum ka jing patha Moses ulat yale thama bat ki Amalek bat kat ba ki dang yale thama Moses Aaron bat uhur kila lekiu ha ukli uta ulum bat ka ka balajia ka jingjia ka bapala ka balajia ha kata ka por bakat ba Moses udang ra ki kti jong syajro kilala ki khun Israel Henry haba Moses open here ya ki kti kilala ki Amalek bakala poi ka por ba Moses ula sakrai ki kti ki jong Henry Aaron bat uhur ki badan rengkat lembat Moses hakata ka por kila bu da umau kenang ba Moses unsyok mansyong bat om tangkum ta bat kila kershan ru ya kati Moses we ka we kaliang we na ka we kaliang hadu bau Joshua bat ki pat ki jong kila job no thiau ya kita ki nong shun ki Amalek ka jingrakti ke jong Moses habangi pej habangi hagan ka por ka deiru kata ka dak jong ka jing mane
ya ublay kader ku taka dak kajing ai tilut sya ublay ba unya le ma u ya kathama kum ta paralong ba I kum bangil yo I naga ktin ublay kabaye thu sya phang kajing rakti bat thap kti kalong ka badan kam yangi ban pen mlin bat om tang kine kit khot naga ktin ka jong ublay kiba ngakren Henry shibun kiba ngamla ban ya thu lot Henry ka wei lada pi kwa shisha ban le kat kum naga ktin ublay tungin ya persyang ban pen mlin ya lade ban bu naga ktin ka jong ublay na wei mau jam sya wei pat mau jam hadu bangin la ban pendep ya kamon ka jong ublay kumta para lok ba I haga nega por nga kwa ban pen kan mau ya pi baka jing rakti baka jing thap ti ka jongi habangi mane habangi ruai habangi yaro ya utrai kalong ngata kadak kabangi IT lut sya utrai kalong ngata kadak kabangi pen kraw ya ka kerteng ka jong utrai kalong ngata kadak bangi pen I batang utrai uban ya rap baban la ban le yangi hagata ka jing ka bangi man nangata ka daw para lok ba I tu ngin le tu ngin pen trekam kanang ba kan pen mlin yang ngaban epi ban pen red ya lade daga bangi rakik ti ngi IT sya ublay ban ngin pen red ya lade hakik ti ka jong ublay nagata ka daw para lok ba I tu ngin ngya sya prang ya gaban pen ko ngu ya ka ktin ka jong ublay nama la dangi pen ko ngu ya ka ktin ka jong ublay ila ban yo ya ka jingker khu ka ba ublay ula bu naga benta ka jing im ka jonga ba ka jong pi bat bangin yai ne aga ktin ka jong ublay namar tang kita ke ba yai ne hadu bakut kin yo lan im ublay un kerku yafi kublay shibu